Shu da shu la kito. Kam te ka shu poi. Be cha, nga hoi bru da hoi bru wa mlu mla, da to por lai khih lai khih nong o. Te jan pait chphal ïoh syndap syndap e kam tu ïoh kjut ïoh ro e. Lai thok ïa khon jan. Ong ba i tu trei ïung ko ham char ka chong. Ïoh wan chong ka chru i hei. Kam pynhun ki i ki bei u pa ïong ka. Biang hi u lai li khut i ka. Tang wa ïoh e manda ong ka u li khut te. Weng ka ra li wan te chrai te beh ka i. Te u tim u chrai ka chong i bru le. Sang sorom e ka nong pa ïa cha. Te ste bei ïa cha. Te ban se hap lai thok i ka nong. Da khon ïong i te. To pong man ksaw man ro i khmat ïong ka. Da i u patun pusai kal dok nang khin ko. Man da heh ko te leh kam ni te. Sejai nong. Hoi. Ta pynbor i ba i ga poi ka chi ïung. Di ang wat i tu man lek ki trei ïung ki. Ham char ka. Pa i u chitom sejai kam ni. Khlem em da khon da. Lengam u ïung ko sem i nong. To hi. To u semen ko. To hoi him te u lai. Shu da shano lai phi to? Ka shu poi lai ka wan biang. Kam te ka shu poi. Wa leh u bok ngam to de ke wan biang. Ka tu kynthai wa sa yang ke han bia tem to ka tu skri. Ka chan di wat u tu kurum mon. Ka chan u. Wa ka di chem wat di khmat di wat ïoh tu sngi lai ïa. Te man poi te leh mkhein u ngai ïa leh mkhein ango han bia lai klas ka kam eh phangana. Kat kat te u jinglong bok. O tu jinglong sarong hi u na te man kam te se. Au nga de lai pho di leh wat u nga. To, ïu khih nde phi ka pyrkhat te ïoh luti te to bru sha thoh na sha thoh ïu na. Aha, em kam di sha thoh, tu bru sha thoh ïu le. Men biang khana ïu nga lai ïa. Kwah u tip, kwah di tip ïu lai ïa. To khana no ïu si te du ong phi te nong. Ïarap ba ka se hemen bru. Te phi mi te boi mi ïoh gri de phi. Te shu da pait la lai phi shnu shnu leh bha leh miet ïa ka jinglong phi mo ham pyrkhat ïa ka ïa dep te ïoh luti te u lai phi luti u bha hi mynstep mynkwei leh. Em sla da miet na mo. Ah, tan biang. Hei, mynta daw lai ki ma? Oto. Wei dep ong ai san pun te nei. Oto daw lai klas ha. Thok ai sam tu. Lai ha. Te chinu mai? Lai ai situ situ a la. Bok le ong oi me. Oh, dei phi la dep kam sha ma. Le mai. Le na ke. La nang chon chon tai ni. Pe. Oh, ïa mun mo ong nya. Ïoh mynne wat tentu wan bri ne te ïoh ka shu da tip shnu lai ka te ong nga lai ong wan ïa bok. Te man me ki sem ni ne jinglong me. Lor da em le me na kwah bun te le me. Eh, tip em ya. Te u heh pyrkhat no. Ka maya hok ko me tau me leh thok leh chkor ba ka ta kat shano kata wa im lang sat lang. To ur du ïa me leh ne. Tu ïa ka leh mana em jingsñiaw te maya nong maya hok ki ne. Hor leh kynde. Shisien shisien eh tene. Eh, tip lem nga nong. Ka bong nga le, kate than te de mo, wa katu dong. Oh, te me mut, wa kani khynnah chong ni lang mate. Oh. To, me de hoi. Tang kan mo, i maya sio dai me nong, kum tu okay sne. Oh, to me de lai ko. Oh, de lai ko. Chinu de lai ko. Tip re ong kat shu poi, oh, to me le pyrkhat ane. Eh, dang ba haw lai ko ne. Ban u pynwit pynthut an nga. Jingtoh ïong i pat di ar ngut le. To, nang kat te nai nang kmen mesin mi te nang hoi ne. Tang pat ïa lai di kata u maya mi te. Ïa boi. Wan sa jam hadien. Eh, mai te i lai nai te lai bong ko de ko. Ka mong kata u bru maya le, da chong ko than ni te. Chinu de rang ïoh lai. Am ba i chong suk phi nong. Tang ïoh mi sa ka sio da le. Ka ngai jan te wa da kata ora ka ne. Te ka le man tip chinu lai te tu te me le pyrkhat nong. Tur pyrkhat ri me. Boi sñiaw da bru nai ta. Pim te ïa sñiaw ko nga le liwan wa wi ngi ha te ne wan bru ïa. Ta pim ta pim. Pe. Ish, ap ïa khlaman biang ne. Tang. Eh. Dep situ. Ish, pyrkhat pyrkhat ïa u. Te ne u khlaman biang nai. Tu toh hi. Tang tip sap la. Maya ïa kani mrei. Lai kdong ïa kata mrei. Kin khleh ïa. Maya pyn ar ngut la. Hoi kara. Te na lai nong. Ta sta. Sñiaw kjut khleh ïa sendar sendar. Ki kam te kjut khleh phi. Te phi ïa. Mynda ong ko kjut te pynpaw wan pynpaw lai ko nong. Kjut te kam te sa. Boi pyrkhat phi nong. Dang pam re. Te dei leh kam cha te. Phi nang cham te. Tapi. Ïa cha. O kong. O kong. Em, em, em. O kong. Oi kong. Ji thop shini. To lai i sa pha nong. Ïa ki phi, ïa ki phi kata, ïa em kam hi. Kwah i pha li khun. Dong i phi boi li khur nga la sdang nong i phi. Ïa ki phi la mi la khur nga. Dong phi kut bnai re dep ke i phi sang thok phi re. Um ne tliaw i chong u pa pho nga ïong. U kwah i u em pha hi ïong. Ïa ki seng tliaw phi, ar ngut phi u em le. Kat u pa wa phi u em nang tliaw phi nga. Kyntien ïong pha khon, man i kam chai u dung ha dunu dang i. Tang wa kynmaw khon. I ki bei ki pa ïong phi. Chah sngi chah slap i ki mynta ïong phi. Ne khon sngewbha lai wan chi ïong. Pynhun i ki bei u pa pho. Dong phi lai wan re. Dep ki phi lu sdang ong ngop kut bnai re na le. Sngewthuh phi re. De lai wan phi de. I sa cha sngewthuh i phi. Da ong kut bnai re kam lai wan na. Khon. Nga sngewsih ïa. Sngewkam mynnem bem em pa pho. I sngewkam em ktien kjat ruh khie ïa pha. Wi sngewsarong le. Du pha smen khon ni lai chong nong pho chong i bro. Sngewkam i wa mynnem ïong em sem ni. Wa ngi pho thi u dem khyndaw u bam u khyndaw. To khon sngewbha pyrkhat u met na. Hoste, le ïoh hi u ïa phi nga pon bia pyndap u kwah o. Tang i te u kwah le skur ïa phi. Ba ha lai chong khie o kam ni nong. Klam phi ni na ai te kai bru wa da heh bait kai tu wa da heh ki ha nya u start u klam ïa nga. De li ban phi. Tip u ïa cha. Man pho khmat dang i khon siem i. Tang wa tu dun not ïong pha. E o. U pdiang ïa i u Blai pha ha ïing. Ïoh pha nga ka bei pha, khamtam ïa nga u pa ïong pha. U shitom shija. Ha tu bir jingïap, tang kata la eh la pha u Blai sha ïing. I khih sang tu nud pha u eh u lai pait u pa ïong pha. Pyrkhat ym em kha.